Kinong yalam ka Hinyotrep Yodo Association hene ka singi klapin bina patba ba ka seng ka be seng no yakit khot jang ka seng ki badon kti ban lum pisa bi an na ki chaka khalai ha yodo habakran mer kinong thok khobor ka vice president jang ka Hinyotrep Yodo Association ka kong Victoria Marwen kalai thu ba kum ka seng ka dap da ka jings ngo si ban yu i bi ki khot jang ka seng ki shim ka bu ya ka jing loi loi ba chida jang ki kila plaru ba kila shim pisa ne ki brio ki ba penlong ya ka jing khalai na kaliang ka seng kam su tanat ya ka jing le ka jongki na kaliang ka seng kala shong perkhat ba chimi karai ban weng no na ka seng shu na kaliang ka vice president ka HIA kalai thu ba kini ki ba let ban shim pisa ha ki jaka ba khalai ha yodo dan bak ba ka seng HYC ka lap ban pentip sha ka seng ya ka jing don kti jong kini ki brio haba kli ka no ka pisa kini ki khot jong ka seng kila lum na kini ki jaka khalai na kaliang ka kong marwen kalai thu ba kat kum ka jing phla ka jongki ka pisa kampat bun henrei la ka bun ne ka khindiat kim dei bende ya kum kini ki jat kam la phishim khindiat ni shibun chisin ma philashim ka seng kan omma la ya thuru ba kini ki brio kila lum na ka jaka khalai haba sa tempo na kaliang kini ki khot kila pan map na ka seng ya ka jing bakla jongki henrei ka seng ka yeng scam bakan pediang shu ya ki benong ki khot jong ka seng Tinga kwa man penpau. Ya kani hakmat upat ba namar balai na ka jingle bakla jong ki brio jongi. Menta ka jingle bakla jongki. Kalong bangi bat ka shosing la ya trai jubor shisha man penrat ding khong ya ki jakaya khalai ke. Ndaki ki sim ka bum man. Ya ka jing lui ba ka jing sida ki jongi. Kilai ban sim kila lai ban sim pisan mar kila plai kani. Baki kila sim ya ka pisah naki tingi kum ka seng im sutonat bakum kini ban pentabria ya ka seng na ka bentajungi tingi kwa ba na kalian ka seng ya lai merjingmut barokhoy kum ki member barokhoy ki bangi dan bangi yakini bangin meng sisendan na ka seng bakanum dan benta show bat ka seng lai ngampai perkat bakini angot kile ya ka kam ka bamdai bakin lai diman pisah balai sim pisah naki jakai khalai naki nong penya khalai tengi kum ka seng isau khia jori kani ladangin bu kani don bok ba ka seng HYC kalap ya kani ka bentip sengi tengai khublai sibon ya ka HYC ru ngada buram sisa yaki bakum kita ka seng di bator sakman nak bentak bahak mian tenga ngitang kani hingong ba kadai mensintiyo Tena kajing alay nalo ba mensemtiyo ba kumki seng HYC kila pentip sengi mo badan kata-kata telong ngiru ngi sukyai kane bangiru ngi burah mereka te kumba ngila ya trailang ngila juyaya na kapor sikapor tengi kwa ken bangiru ya ka bangin nginwang sisengdan nama kajing pentip nama kajing le baket pentok bria ya kaseng ngi kata paus nam ngila dan ngila hendil ya kaseng te hoi ya kuwi mla bandong mo nama dia ke bangi klamlam dai sisin bangi lalam ya kanu nama kum ku konsen bangi la tho ru ha kaseng jong kaseng gadon ba kino ki ba pentok bria ya kaseng la ngilap ya kanu ka kam baki kile nginweng sisendan nginom ailat baka kinwan ban pentok bria la ne ban pen jabo ya kaseng kum ka jing fla ka jongki ba kala sim mi tak pisah ka pat dabuni tang bala da ka de khendiat de sibon makanaru kim dei ban le nama ba ngi la mana ya kini ba kim dei ban le tela da ka de khendiat de sibon ru sisen ba pilasem te ka mo pilasem ngi ngim dan jingma nakalian ji to pila ban patai khendiat na ei kelum ya kini ka pisah naki basyong yo ne naki ba penya khalai hapo basa tempo hakan kedur ki penya khalai kini tas ne ki penya khalai hausi kini ka hausi kala jur ba yom ten naga jing la jini baga seng sosi to menta kila duna ma bun ki belakang hi kata te hende hadian bangila le ya kata ru ki di pada kinang le ya kana kam baki ladaki ki ai pisah ki ship tengi te hadu mentang ngimju sim bang ngimju ai lat here kani ba gin sim pisana no nama barokha gi badan nak mamba ngi don laka kam ki syang dukan ngi ai hayo ndai ki baklam kam kan te nadu mentak singim don benta ai syu bani
kami khalai kemo piong pi kini ki hausi te nagaliang jong kaseng ke ipat kisin jam trai pinle ba pinte la kamba kum kini kinam jia shu apo yodo ni kum kaseng te ni persya ya kene kejing ya khalai ma hapo yo namar mendai ba tang ba khalai ba kiyo mak bangin syute la kam tuan mak kejing jat kejing pra kayo kejing kawan kejing klemran kejing kejaba lai pujat kan namar hang tu ya khalai mendai ba ya khalai tang usendang ki kenthai ki khana samla baro khai ki ya lum ki ya khalai hang tu ti kalong kai ke ba sosi bat ke ba penjat ya kejat ban rio jongi tingi te na kan lek ka sengin am ailan ya kan ya baki kan pen ya khalai ladang yo ngen bat